Kabarsna kadon ha kekerdan kabaning kong tam. Kabarsna kan yelek kai biang ha kasngi Sunday persya ya ka Real Sociedad ha ka La Liga. Kathong kalong kabasyai ba kabarsna ka kwa Punjab ya kan artili ki jing lek kai lenter. Hapo ka jing lam jong coach Hansi Flick. Kabarsna kalodon ha ka winning run ka babahatam ha ka history jong ka klub. Kila jabru ya ka trophy baning kong jong ka season. Nanu umbenai Oktober kabarsna ka klem rem satya ha ka jing lek kai ha ka La Liga. Ka Real Sociedad kadon ha ka season ka ba tam. Kadon tang saw point ha ka kerdan. Namar bun ki match kam syam lala Punjab. Balaweng no ya u coach barim u Sergio Francisco. Athung da uway pad u coach thamai u Pellegrino Matarazzo. U don shibun ka kam panpen bahapat ya ki player jong ka Real Sociedad. Kane kalong kasien ka baar bagine ki atli ki klub ki banyak kendu ha kane ka samoy. Ha ka jingla kai baladep kabarsna kala rem ha ka jingla kai persya ya ka Real Sociedad. Kumta kane ka jingla kai kamlong ka pasok. Balada kabarsna ka kwa penteng ya ka jingjal jengka. Kan ha ban lek kai ha ka level ka baklain. Ka jingkli ka bakrau hato kabarsna kan ya yok beteng ya ka jingjal jengka. Lane ka Real Sociedad kan pen kala khongpong ya ka liam. Like or subscribe na ka benda ki cover sports kublai shibun.